jong ka jingïasyllok, kaba long ka khubor jong ka jingmihpat lane ka Easter Sunday ha kane ka sngi, ka long keiñ na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 24, naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 12. Hynrei ïa kane ka janmiet jong kane ka sngi ngan kham pynleit jingmut tang ïa katu ka dkhot kaba 5. Ngan pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ong kumne: Te ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, haba kan sa shai byrngut, ki la leit sha kata ka jingtep, ki da rah ïa ka jingïewbih ïa kaba ki la pynkhreh, kaba mut kita ki kynthei, ka Mary bad kiwei kiwei. Ka dkhot kaba 2 ka ong: Bad ki la ïashem ba la pyntyllun noh ïa uta u maw na kata ka jingtep. Haba ki la ïa bsut hapoh te, kim shym shem ïa ka met ka jong U Trai Jisu. Ka dkhot kaba 4, ka la jia te, haba ki dang khuslai shaphang kane, ha khmih ruh, arngut ki rangbah kiba ïeng hajan jong ki ha ki jingkup ba phyrnai bad ba lieh eh, ki ong kumne: Te katba ki la ïa sheptieng bad ki la ïa pyndem ïa la ki khlieh ha ka khyndew, kine ki la ong ha ki: Balei keiñ ba phi ïa wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Um don hangne, hynrei u la mihpat. Kane keiñ ka dei ka dkhot kaba 5, kaba don ïa katu ka jingkylli, kaba ong ïa kine ki kyntien, ïa kaba la kylli da ki angel: Balei keiñ ba phi ïa wad ïa uta uba im hapdeng kiba ïap? Ki hynmen bad ki para ka jong nga, haba nga pyrkhat ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba nga la pule, ïa kaba la thoh da u Lukas. U Lukas um dei u synran jong U Jisu. Um dei uba ïaid lang kumba ïaid u Petros, u Ïoannis, lem bad kiwei pat kita ki 12 ngut, lane bad kita ki kynthei ki bud lang ïa U Jisu. La ong ba u Lukas u dei u doktor. Ba ka Baibl bad ki stad jong ka Baibl ki ong ba une u dei uba thoh ïa kane ka Gospel u Lukas bad kumjuh ïa ka kitab Ki Kam ki Apostol. U dei u doktor uba don ha kti ha kjat lem bad u Apostol Paul. Bad ruh kumjuh u long u synran jong u Petros, uba long uwei na ki synran jong U Jisu. Bad ha ka jingmutdur, bad ha ka jingpyrkhat, haba nga pule ïa kine ki jingjia baroh, nga ngeit ïa kane kawei, ba une u Lukas haba u thoh, u dei u briew uba stad. Bad haba u thoh ïa kane ka ktien ka jong U Blei, u thoh da ka jingsngewthuh bad da ka jingtip ïa kaba u la ïoh na u Petros, na u Paul, bad na kiwei pat ki synran ka jong U Jisu. Namar u dei u briew uba stad, u da wad jingtip bha ïa kiei kiba la jia. Bad dei namar kata ka daw ngi ïohi ïa ka jingthoh ka jong u, ki long kiba janai, ki long kiba itynnad, bad ki long kiba long simple, bad ki long kiba shai haduh katta katta. Bad dei namar kane, haba u pyrshang ban sngewthuh, ban pyrshang ban ïathuh, ba ban ïalap ïa kane ka khubor kaba bha, kaba ka long ka jingmihpat ka jong U Trai, u la ïathuh keiñ shaphang kane ka jingjia ïa kaba nga la pule, ba ha kata ka step kaba nga ngeit baroh na pdeng jong ngi ngi tip ïa kane. Lada ngi peit ïa ka Gospel u Mathaios, lada ngi peit ïa ka Gospel u Markos, lada ngi peit ïa ka Gospel u Ïoannis, ngi ïohi keiñ ïa kane kijuh ki jingjia kiba don ïa kine kijuh ki jingïathuh. Ba dang step ki mih kine ki briew, kaba long ki kynthei, ba ka Baibl ka ïathuh, ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 19, ka kham batai ba kine ki kynthei, ka Mary, kata ka Ïona bad kiwei kiwei, ki la pynkhreh naduh hynnin ka miet ïa kaba kin leit mynne dang step ban leit sha ka jingtep ïa kaban pynsleh ïa kata ka met kaba ïap ka jong U Jisu. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba haba ki la leit, ki la lap pynban ba kata ka jingkhmih lynti ka jong ki ka la long da kumwei pat. Bad haba ki la ïohi ïa uta u maw ba la pyntyllun noh, ki la pyrshang ban rung ha kata ka krem lane ha ka lum jingtep ïa kaba la tep ïa U Jisu. Namar ka jingtep ka ïapher, kaba ïatep ïa U Jisu bad ïa ngi. Ngi te ngi tih shathie shapoh 6 phut. Hynrei ha ka por jong U Jisu ki tih shatai hapoh jong u lum. Bad u don u maw uba khang kum ka jingkhang. Bad haba la pyntyllun noh ïa uta, ki lah ban rung sha kata ka jingtep. Bad haba ki la lap, ong ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, ba kim shym la ïohi lane lap ïa ka met ka jong U Trai. Hynrei la ong, haba ki dang ïasngew phylla eh shaei ka met ka jong U Trai. Bad don ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki dang ïakhuslai, ki la khuslai, ki la sheptieng. La mih kein arngut kita ki angel ha ki jaiñ kiba lieh. Bad ïa kane ka pynsheptieng ki la dem lyngngoh ïa la ka jong ka khlieh. Bad kine ki angel ki la ong ïa kane ka jingkylli, balei kein ba phi ïa wad ïa une u briew, lane ïa U Jisu, balei ba phi ïa wad ïa uba im hapdeng kiba ïaid? Para bangeit kiba ïeit, haba nga pyrkhat ïa kane ka jingjia, khamtam ïa kine ki lai tylli ki sngi, kumba nga la ong mynne na kaba sdang, kine ki lai tylli ki sngi naduh ka sngi Good Friday, ka sngi Saitjaiñ kaba mynnin bad mynta, ki dei ki sngi kiba kordor tam ha ka jingim jong ka jingngeit kaba ma nga bad ma ngi ngi dei ban sngewthuh. Ngi dang dep ïa ka Good Friday, ïa kaba la pynkynmaw kumno ba U Jisu u dih ïa ka khuri kaba kthang tam ban shah ïa ka jingshah kaba shyrkhei tam ha ka jingim bad ha ka jingïaid lynti jong u briew. Yn ym don shuh u briew uba shah ïa ka jingshah kaba shyrkhei, kaba ban ïanujor, ban ïapyrkhat ïa kaei kaba U Trai u la shah. Ba ki stad jong ka science, ki stad jong ka Baibl, haba ki la peit, haba ki la khmih, khamtam kito ki briew kiba don ha kato ka por ba ki shem ban leit ban tep ïa ka met ka jong U Trai, katba ki dang pynkhuid ïa ka met, la ong kein ba ki lam kumba 700 haduh 900 ki dien mong ha ka met ka jong U Trai. La ong katkum ka aiñ jong ki nong Rom, dei ban sympat ïa ki briew tang 39 sien. Hynrei la sympat ïa U Trai haduh kaba ïa ka dur ka dar ruh ym ithuh shuh. Namar da kito ki shabuk, hapoh trai jong kito ki shabuk ki don ki kynja bniat lane ki khwai, haba ngi leit khwai dohkha. Haba tan la tan da ka bor, kaba mut ka wan bad doh bad snep bad snam kam mih lang. Ban pyndep ïa kaei kaba u Isaïah u ong ha ka kitab jong u ka lynnong kaba 53, ka dkhot kaba 6 kaba 7, ba la bom la shoh ïa U Trai da ka jingsngewthuh ban pynlwet. Nga don ïa u khun uba 3 snem. Lada nga shoh ïa u khun, nga shim dei dieng iba rim ban bom ïa u tang na ki kti, namar nga bynnud ïoh ba ka mong, ïoh ba u shitom. Ma nga bad ma phi kum ki kmie ki kpa, ngim ju don da ka jingthmu ba ngin pynshitom ïano re ïano, da ka jingthmu ba ngin pynmong, ba ngin pynlwet ïa ka met jong kine ki briew. Ba ki stad jong kane ka science ki ong ïa kine, haba la shoh ïa U Jisu, ki mat kine ki briew ki ïoh ksuid ne ki ïoh pangbur, namar ba ki bom ki shoh nangne na khmat. Ba kine ki stad ki ong ba ïa ka khmat ka jong U Trai ruh ka la long matlah, namar ba kine ki khwai, kine ki bniat ki snoh naduh khlieh haduh kjat ban bom ban shoh ïa U Trai haduh ba ka snam kam don shuh ha ka met jong u. Namar kata u nongrwai u ong, ka mih kein ka snam ruh bad ka um. Ki hynmen bad ki para, kata ngi la dep ban ïaid ïa ka Good Friday. Bad ka jingkylli ka long, haduh kata kaba U Trai u shah, dei tang namar ba phi phin lait, tang namar ba nga ngan lait, ba ngin ym dih shuh ïa kane ka khuri lano lano ruh. Phi kynmaw ha ka lynnong kaba 26, kumno ba U Jisu lai sien ïa kajuh ka mat u duwai. Hangno ha ka Baibl pynshem ba U Jisu u duwai lai sien ïa kajuh? U ong, lada long ka mon jong me ko Kynrad, to shah seh ba kane ka khuri ngan lait noh ïa kaba nga ngan dih. Hynrei lada ka long ka mon jong me, ym ïa ka mon jong nga, ïa ka mon jong me to leh. U wan phai, ki synran ki ïohthiah, u leit duwai biang ïa kajuh ka jingduwai ban kyrpad na U Kpa, lada long ka mon, pyllait seh ïa kane ka khuri. U wan biang, kine ki at ka khmat, ka Baibl ka ïathuh kumta. kumta, Mathaios ka lynnong kaba 26. Bad hadien kata u leit biang ban duwai ïa kajuh biang sa shisien ha kaba lai ka sien. Bad hadien ba u la wan phai, u lap biang ïa kine ba ki ïohthiah, u ong ïa noh kine u nongdie, uta u nongshukor u la hajan. Ngi la dep ban ïaid ïa kata, para bangeit kiba ïeit, ka wan ka sngi Saitjaiñ, ka sngi Saitjaiñ kaba dum, ka sngi Saitjaiñ kaba kine ki shakri, ki synran ki jong U Trai ki la phet krad, namar ki dei ki khawpud, ki dei ki khaweiñ, namar kim nud ban len ïa lade. U Petros u ong, lada ka dei ïa nga ba ngan ïap na ka bynta jong me, ngan ïap ruh ko Trai. Hynrei riew u siar hadien lai sien ba u len ïa U Jisu. Kiwei pat ki synran bad ngin ïohi ha kjat jong ka diengphna don tang u Ïoannis lane don tang uwei u synran. Shano kita ki hajar ngut, shano ki 120, shano kita ki spah ngut kiba bud ïa U Trai? Don tang khyndiat ha kjat jong ka diengphna. Bun ki la phet, bun ki la leit noh la ka jong ka lynti. Bad kumta ka jingdum bad ka jingduk jingkyrmen jong kine ki briew ka long ba mynta ngi hap sdang biang ïa kane ka jingim kaba thymmai, kaba mynta une u nongïathuhlypa, une u nongïalam, une U Jisu uba ngi bud. Ngi dang mut ba mynta ka la dei da kawei ka lynti, hynrei mynta ngi hap ban sdang biang. Ki la don kiba leit biang sha ka lyngkha trei, ki don kiba la leit biang sha ka khwai dohkha, ki don keiñ kiba la leit ruh shaduh ka lynti sha Emmaus, tang ban lait ba kane ka jia keiñ ha ka sngi Saitjaiñ, ba ka poi keiñ kane ka sngi kaba pynkylla khongpong. Bad kumba ngan buh ïa ka ktien phareng, ka dei kane ka sngi kaba stand out, ka dei ka sngi kaba ïeng kyrpang, kaba pynïapher ïa nga bad ïa phi na ka niam Hindu, na ka niam Muslim, na ka niam kiwei pat ki jait niam. Ka dei kane ka sngi kaba ngi ong ba U Jisu u la mihpat. Balei ngi mane Blei ha ka sngi Sunday? Balei ngi mane Blei ha kaba kum kane ka sngi? Namar ha ka por jong ki Jiw, ka sngi U Blei, ka sngi Sunday, ka dei ka sngi nyngkong jong ka taïew. Bad dei namar kata ka daw ngi mane Blei, ngi mih na la ka jong ki ïing ki sem, ba ka pyrthei ka acknowledge ïa kane, ba ka sngi U Blei ka dei ka sngi kaba kyntang, kaba wat ki skul, wat ki office ki khang lut. Ym dei namar ka jingngeit jong kita ki Muslim lane ki Hindu, hynrei ka dei ka jingngeit jong ngi ki Khristan. Bad haduh mynta mynne la pyrshang ban mushlia ïa kane, para bad ki hynmen ki jong nga. Bad dei kine keiñ ki lai tylli ki sngi kiba ma nga bad ma phi ngi donkam ban sngewthuh, ki dei ki sngi kiba kyrpang tam ha ka jingim jong phi bad jong nga uba ngeit. Bad haba nga pyrkhat keiñ mynstep ha kaba U Trai u mih, ha kaba nga pyrkhat ïa ka lynnong kaba 24, kaba kine ki kynthei ki la leit da ka jingkhmih lynti. Peit hangne, lada phi pule ïa ka Baibl, kim don ei ei hangne ha khlieh ban ong ba U Trai u la mihpat. Ki pynkhreh ïa ka jingïewbih ban leit pynsleh ïa ka met ka jong U Trai uba ïam. Ba ki la khuslai, ynda pule Mathaios, Markos, ki ong kumno ngin leh ïa uto u maw, tangba ngin leit la ka leiñ, lada ka jia katba jia ngin ïa leit la ka leiñ. Kim don jingsngewthuh, kim kynmaw, kim peiphang ei ei ruh em ïa kaei kane kaban jia. Ba dei hangne keiñ ba kine ki arngut ki angel ki la kylli ïa kine ki briew. Haba ki don hangta shu mutdur, phi ïeng hapoh ka lum jingtep ka jong U Trai, phi rung, phim ïohi shuh ïa ka met, phi ïohi tang ïa ki jaiñ. Ba dei hangta kyndit kynsan, ka lehse ka la wan ka lyer, kaba arngut ki ïeng hangne kiba lieh, ba dei hangta khrup ha khyndew ki klon kine ki jong ka Mary bad kiwei kiba don hangta. Ba dei kine kiba kylli ïa kane ka jingkylli, ko ka briew lane ko ki synran, u Petros bad kiwei kiwei, balei keiñ phi ïa wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Kane ka dei ka khubor jong ka Easter ha kane ka janmiet kaba U Blei u buh keiñ ïa nga. Ba ka jingkylli ka long, balei keiñ ba la kren ïa kane ka jingkylli? Kaei kaba pynlong ïa kitai ki nongkylli ba kin kylli ïa kane ka jingkylli ïa kita kiba long ki synran jong U Jisu, bad kynthei bad shynrang, ki briew kiba don ha kata ka por? Ka jubab kaba nyngkong, kane ka jingkylli ka buh kylla ïa ka jingkylli ïa kaei kaba kine ki synran ki leh. Naduh mynne mynstep nga ngeit Kine ki sngi khamtam la pule sdang ruh la pynkynmaw, ngi tip bha ïa kaei kaba ki synran ki leh. Bad lada ngi peit ïa ka Baibl ka ïathuh ha ka dkhot kaba 4 hangne, ngin ïohi ba kine ki synran ki la sdang ïa ka ban khuslai. Ym dei tang kata, ngin ïohi ïa u Petros ha ka lynnong kaba 10 u la khuslai jingmut, u la kulmar, u ong, ngam pei phang. Nga la ïohsngew ba U Trai u la mihpat. Nga la ïohsngew ba kine ki kynthei ki la ong ba U Jisu um don shuh hangtai hapoh ka lum jingtem. Nga ngeit nga da mut ba u Petros u dei uba hajan eh ïa U Jisu. U Ïoannis ruh u dei uba hajan eh. Nga da mut kine ki la kynmaw ïa kaei kaba U Jisu u la ïathuh lypa. Hynrei kine ki la kulmar jingmut, ki la ïakhuslai. Lada phi pule ka Gospel u Markos ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 8, ki don ruh kiba la sheptieng. Bad lada phi peit ïa ka Mary ha ka lynnong kaba 19 ka Gospel u Ïoannis, ka la ïam bad ka la kylli ïa uta u briew uba mih hangta, shaei kein ka met ka jong U Trai jong nga? Phi lah ban mutdur, haba ka peit ïa uta u briew kam ithuh ba u dei U Jisu. Dei tad haduh ba U Jisu u kren ïa ka, kan sa kyndit bad kan sa ong, wa Rabboni, u nonghikai u jong nga. Ki para bad ki hynmen, kane ka jingkylli, balei ba phi ïawad ïa uba im hapdeng kiba ïap? La kylli khnang da kine ki angel, khnang ba phin sngewthuh ban buh jingkylli ïa kane ka jingleh kaba kine ki synran ki leh. Nangta lada ngi pule ha ka Gospel u Ïoannis 20 ka lynnong, ki la ong ba ki nongtuh ki la tuh. Nangta ba dei hangne kaba pynïam shuh shuh ïa ka Mary, ba hangno kein ka met jong U Trai jong nga? Kane kein ka jingleh jong ki synran ka pyni ba U Jisu u dei uba ïap. Bad namar kata ka daw kaba kham, lada phi peit ha ka Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 27, kaba 8 ka dkhot kaba 63, ki Pharisi ki kynmaw. Ki Pharisi ki kynmaw bad ki leit sha u Pilat. Bad ki ong ïa kine ki kyntien ïa u Pilat ba me men hap ban ai ïa ngi ïa ki nongap. Namar ba une u briew u la ïathuh lypa ba un sa mihpat. Phi, kaba phylla ka long ba kine ki synran kim kynmaw te ïa kata. Hynrei kine ki Pharisi ki kynmaw. Bad dei kane kein ka jingkylli, balei la kylli? Ka jingkylli ka long, balei phi leh kumne? Balei phi leh kumne te ïa ka jingim kaba phi im? Phi la ïaid la katno snem bad U Trai. Phi la ïohi ïa ki kambah. Phi la ïohi ïa kiba ïap, u Lasarus u la ïap, u la mihpat. Phi la ïohi ïa ka khun jong u Jairus ka la ïap, ka la mihpat. Phi la ïohi ïa kita kiba ong impossible, ki jia bad ki long. Hynrei balei ba phi dang leh kumne? Kane ka dei ka jingkylli kaba kine ki angel ki kylli ïa kine ki synran. Balei kein ba phi ïawad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Para bangeit kiba ïeit, ngi im ha ka juk kaba ka jingim bad ka jingïaid bad ka jinglong Khristan ka long kaba ngi la ïohi shyrkhei haduh katta katta. Katno snem ngi la ïaleh kmen Easter Sunday? Katno snem ma nga bad ma phi ngi la ïaleh kmen ïa kane ka sngi? Hynrei lashai ka sngi ngi ithuh ngi dei kiba kumno. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 21, ka ong ïa kine ki kyntien ba ngi tip te ba U Blei u don, hynrei ngim kheiñ snep satia ïa u. Ka don ka jingkylli kaba ki briew ki kylli, balei ka sngi Easter Sunday ka dei ka sngi kaba bun briew tam ha ka jingïaseng? Ha ka pyrthei la leh ïa kane ka jingwad jingtip, balei ka sngi Easter Sunday lane kaei ka sngi kaba bun briew tam ha ka jingïaseng bad ha ka jingshakri Blei? La lap nyngkong, kaba lai, kaba ïoh ïa u medal uba lai, ka dei ka Good Friday. Kaba bun briew kaba ar ka long ka dei ka sngi Christmas. Hynrei kaba bun briew tam ka long ka dei ka sngi Easter Sunday. Bad ki la wad ïa ka daw balei kein ba ka long kumta. Ki lap ba ka long kumne, sngi Palei la ïoh shuti, sngi Thohdieng la ïoh shuti, sngi Saitjaiñ la ïoh shuti, Sunday hap leit jingïaseng noh namar lashai ruh ka dei ka shuti. Para bangeit kiba ïeit, katno snem phi la ïaleh kmen Easter Sunday, ba ka jingleh jong phi pat ka long palat ïa ka mon ka jong U Blei. Katno katno na pdeng jong phi, phi la pule ïa kane ka Baibl naduh sdang haduh kut. Kawei ka paralok ka jong nga kaba ngi pule lang hangtai hapoh America mynta, kaba nga dang leh ïa ka PhD. Ka kylla ba mut ka dei na China, ka kylla kaba mut. Ym dei ba ka ïoh pule ïa kane ka Baibl baroh kawei. Hynrei China hap ban shu smuggle lane die tuh ïa kane. Shane te ngi ïa die tuh ïa ki drugs, ïa ki kiad bad ïa kiwei kiwei. Namar ngi sngewthuh ka long be-aiñ. Bad ha ri China bad ha kiwei ki ri ka long kumta ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka kylla kaba mut namar don ba tar ïa kane ka Baibl tang shi sla, ka ïoh ban pule Ïoannis 3:16, bad kata ruh ka jaboh kata ka sla. Naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kham marwei. Ki miet balang ki jong ngi ki long kumno? Nga ju ong ïa ki khun samla, nga ainguh ïa U Blei ba ki jingrwai jong ki ka la kiew palat ha ka synod ki jong ngi, la ka long hangno hangno. Lada phi dang practice jingrwai ha ka sngi balang, phi shu wan tang 7 baje da la wai jingïaseng, phi dei tang ki nongpyndep program. Ne phi wan jingïaseng shuwa? Katno ngut na pdeng jong phi ki riewdkhot kiba don ha kane ka janmiet ba phi ïeit ïa ka ïing ka jong U Blei? Ka ïap ka im jong ka balang ka dei ha ki riewdkhot. Ka dei kane ka jingkylli kaba haduh mynta dang kylli. Balei te ki jingleh jong phi ki pynpaw sha ka pyrthei ba U Jisu u dei uba ïam? Ki briew ki la khie beiñ ïa ngi. Katno ka balang kan lehraiñ ïa kine ki sngi? Ngi la ju pyrkhat ïa kata? Katno ka pyrthei ka la khie beiñ ïa ngi? O, dang hok ma ngi ban ïa phi ki Khristan. Wat kaba i jli ka ïoh rung ha ka jaka kaba kyntang. Ngi la ïaleh aïu ïa ka jingngeit Khristan ka jong ngi? Mynshem taïew sngi U Blei u don paralok u jong nga hapoh Nigeria. Ym don media ba pynmih, ym don BBC, ym don CNN ba pynmih. Phone ïa nga, u ong, duwai lem. Katba ngi dang ïaleh Palm Sunday, ngi dang ïaleh kmen Palm Sunday, ki wan ki riewkieng atiar pynbthei bom ha ïing mane. Ngi ïoh kylluid ka por ban shakri Blei. Ym don ba pynbor ïa ngi ban wan ïing U Blei, ym don ba pynbor ïa ngi ba ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin im kumba U Trai, ba ka pyrthei kan ïohi. Kitai ki dei ki Khristan, haba ki ïalap ïa U Jisu ba im, ngi ïohi ba u im ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ka pyrthei ka ïohi bad ka peit ba U Blei ki Khristan u dei ba ïap bad uba la shah jop. Dei namar kane ong ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u ong ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 8. Ïoannis ka lynnong kaba 2, 32 ka dkhot u ong, kine ki briew ki wan ha nga tang da ka rmiang shyntur. Hynrei nga nga ïohi ïa ka dohnud ka jong ki, kaba ka dohnud jong ki ka jngai noh na nga. Bad dei kane kaba u Paul u ong ha ka shithi ka jong u sha ki Ephesus ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba nyngkong. Ba ka dei ka jingkyrpad ka jong u ba ki minit, ba ki kynta kiba khatduh, bad u kyntu ïa u Timothi kum uwei na ki nongsharai, ki samla kiba kordor, kiba peit ïa ka balang hapoh Ephesus. To im seh kumba la khot ïa me kein. Ha ki snem kiba la leit noh nga leh ïa kawei ka research kaba dei ïa ka MTh lane ka Master of Theology, kaba ka research ka jong nga nga trei ha kita ki thaiñ Pynursla, ka thaiñ Nongjri, kaba dang don ki briew kiba dang ngeit ha ka jingngeit tynrai lane kata ka jingngeit kaba rim. Ki don 30 tylli ki ïing kiba wan ban ïasnoh lane ban pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim. Ha ka jingïashem ka jong nga ïa kita ki 30 ïing, nga ïoh ban ïakren, nga ïoh ban ïakynduh. Bad kawei ka jingkylli na kiba bun tylli ki jingkylli nga kylli ïa ki ïa kane. Nga ong, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin long Khristan? Balei phi shim ïa kane ka jingshim ba kane ka rai kaba phi pynrai kaban dei shi jingim? Don ba pynbor ki ong em, ong kaei te ka jingïashem? Ki ïathuh 29 ngut na ka 30 ki ong ba ngi ïashem ïa u Jisu marmet, ngi mad ïa ki kam bah bad ngi tip ba dei u Jisu uba pynkhiah, ba dei tang ma u uba long u nongpynim jong ngi. Bad tang kawei ka ïing ka ong, nga pastor ngin ïathuh ïa phi ba nga long Khristan dei namar nga ïohi ïa ine i para marjan i jong nga, nga ïohi shisha ïa ka jinglong jingim Khristan jong i. Ka dang ka por kaba nga la bynthiew, ka dang ka por kaba nga la kren beiñ, ka dang ka por kaba nga la thap, nga la kyrdem, nga la wad daw. Hynrei da ka jingïeit i pyni shisha, wat la ngam pat ïakynduh ïa u Jisu, nga ïohi keiñ ïa u Jisu lyngba jong kane ka briew, jong une u briew. Bad dei namar kane ka daw keiñ nga kwah ban long Khristan. Tang iwei na ka 30. Ha ka KJB Assembly ka jong ngi, lada ngi kynthup lang ïa ka Ri Bhoi Synod, ngi don 8,50,000 bad hynñiew ngut. Kata ka dei ka statistic mynshem snem ha u bnai June, bnai May, June, ka ban ka Assembly hangtai hapoh Pyndennymïong. Ko ki para bad ki hynmen, katno sien ngi la pynnerang ïa U Blei da ki jingleh ki jong ngi? Ba kine ki angel kin kylli biang, balei keiñ ba phi dang ïawad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Namar lada phi wad ïa uba im, phin ym leh te kumne. Ka jinglong jong phi kan ym long te kumne. Kam pher te. Da shah shoh ruh kam lei lei, da shah kyrdem ruh kam lei lei, da nga duh kam ruh kam lei lei, da nga shah thok ruh kam lei lei, wat la ka dei ka hok jong nga ruh kam lei lei. Phi nud ban shaniah ha U Blei haduh katta ba ka pyrthei kan ïohi ba ki jingleh jong phi kiba paw shabar, phi pynpaw ba u Jisu jong phi ym dei u Jisu uba sahkut ha diengphna, ha jingtep, hynrei u dei u Jisu uba ïap. Nga buh ïa kane ha phi ki para bangeit kiba ïeit. Phi ïohi ïa ka jingjia ha ka pyrthei. Phi ïohi ïa ka jingjia kiba jia ha kine ki sngi la nang pyndep. Ngam dei ba nga pyntieng ïano ïano ruh, ka Baibl ka ïathuh ïa kane, la nang pyndep ïa ka jingïathuhlypa. Hynrei balei ong u Petros ha ka shithi jong u ba dang pynslem ïa kata ka parousia, ka ktien Grik kata, lane ka jingwan pat ka jong U Trai? U Paul u thoh sha ki Hebru bad u ong ba ka snam ka jong U Trai kaba la tuid halor ka diengphna ka kham ïam kham jam, ka kham ïam bun shah ban ïa ka snam jong u Abel. Bad U Trai u don ha ka kti kamon ban ïasaid. To sih pa sa ha kane, ai lad sih ïa ki thied. Nga tip te bad nga ïohi ïa ka jinglong jong ki. Ka Salm 14 ka ïathuh ïa kata ba U Blei u peit na jrong ïa u briew bad u ong, nga la dap ha ryndang shisha, ngam ïohi wat uwei ruh. Namar U Blei u ïohi ïa ka dohnud, um peit tang ïa ka jinglong kaba shabar ka jong ngi. U Blei u ïohi ïa kaba rieh tam jong nga bad jong phi. Ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli, la ka long ïa phi ki samla, la ka long ïa ngi lang baroh, ngi khie ne em dang step mynstep ban ong, Trai, namar me long uba khuid, nga ruh nga dei ban long kaba khuid, nga ruh nga dei ban long uba khuid, khnang ba ka pyrthei kan ïohi ba nga dei u nongbud jong me. Bad dei kane kaba U Jisu u ong, ko Pa jong nga uba ha bneng, nga pyndon burom ïa ka kyrteng jong me da kaba nga leh ïa kaei kaba me phah ïa nga. Nga pyndon burom ïa ka kyrteng jong me. Ko ki para bad ki hynmen jong nga, hato ngi dei tang ki nongwan jingïaseng? Hato ngi dei, ka dei ngi ban wan jingïaseng? U Paul u ong ïa kane, wat ju klet ïa ka jingïaseng lang. Namar kane ka long kaba donkam. Ne ngi dei tang ki briew kiba kwah ïa ka lum jingtep balang lada ngi leit noh na ka pyrthei? Balei ba phi long Khristan phi la ju pyrkhat ïa kata? Phi bud ïa U Jisu balei haduh mynta? Sa jubab ïa kata ko ki para bad ki hynmen. Nga bud ïa U Jisu, hooid nga la long Khristan naduh ka kpoh ka jong i mei. Hynrei nga phla, nga kylla kaba mut ha ka snem 2002. Namar nga sngewthuh ba ngam don shuh da kawei ka lad. Ka jingïap ka la dei ka lynti bad ka jubab ïa nga. Ba nga kynmaw kumno ba U Trai u sei bad pynthymmai bad nga ong, ngan bud ïa me haduh ngan da ïap. Kata ka dei ka jubab jong nga, ka jingïashem jong nga. Balei phi long Khristan? Balei phi bud ïa U Jisu? Bad dei kane ka jubab kan pynmih ïa ki soh kiba kumno. Balei ba phi ïawad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Kaba ar, Balei ba kine ki angel ki kylli ïa kane ka jingkylli? Balei ki buh ïa kane ka jingkylli ïa kine ki synran ki jong ki? Ka daw ka long ba kane ka jingkylli ka buh kylla ïa ka jingkylli ka pynpyrkhat ïa kine ki synran, ka dei ban pynpyrkhat ïa ki shaphang ka jingngeit jong ki bad ka jingïadei jong ki bad U Jisu. Naduh ba U Jisu u khot ïa la ki jong ki synran, ngi ïohi ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u ïadon ki ïadon ha kti ha kjat. Bad ngi ïohi ïa kane shuwa ba U Jisu un die noh, bad ngi kynmaw ha ka sngi Palei kaba khuid, ngi ong kata ka sngi kaba dei kata ka niam jong ka jinglait, bad hooid ïa kata ka jingleh ïa ka sakramen kaba nyngkong eh ha ka kamra kaba haneng. Ngi kynmaw kumno ba U Jisu u sait ruh ïa ki sla jat jong kine ki synran. U la hikai da ki snem, ki la ïohi ki kambah, ki don ha kti ha kjat bad U Trai. Hynrei kaba pynphylla ka long keiñ ba hapdeng jong kine ki lai tylli ki sngi, ki lai tylli ki snem kiba ki die ïaid, haba ki ïakynduh ïa kine ki jingeh, haba ki ïohi ba la sahnarphna ïa U Trai, ki la klet lut ïa kita ki lai snem. Ki la klet lut ïa kita ki lai snem kiba ki ïaid. Phin ïa kynmaw ha ka Gospel u Mathaios, ha ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 27. Shuwa jong kata ka lynnong kaba 7 bad ka lynnong kaba 8 ngin ïohi ba U Jisu u la bsa ïa ki 5000 ngut ki paidbah, tang da ar tylli ki, san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha. Kumno ka lah ban long kane ka kambah kaba phylla, u la pynkhiah ïa kiba pang? Ba ka jia aïu ha ka lynnong kaba 8, 26, 25, 26, 27 ter ter? Ngi ïohi ïa kawei ka jingjia ba U Jisu hadien ba u la dep ban ïalam, u la kiew ha ka lieng, u la sdang ban thiah ha kata ka lieng. Ba kane ka lieng ki la king hangta ha ka duriaw ba ki la ïaid, ki mut ban cross lane ban leit sha shiliang. Ba dei ha kaba kum kata keiñ kaba ki ïohi ba ka la jia kane ka eriong, ka eriong. Kynmaw ba ki synran ki dei ki nongtong dohkha, ki dei ki expert ha ka jngi, ki dei ki briew kiba tip kumno ban jngi, da ban pynim ïa kiwei lane ban pynim ïa lade. Bad ngam ju lah ïa ka ban tip ba u nongtong dohkha lane uta u maji uba don ha ka lieng un ym nang ban jngi. Ba la ong ba kine ki dei kiba triem, ki expert ïa ka jingjngi. Hynrei ki ong ngin sa ïam haba la khie kata ka eriong bad u jumai uba jur, ba kata ka eriong bad ka jingkhih palu jong kata ka duriaw ha kata ka por. Ba dei hangta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki la kyrsiew ïa U Jisu uba ïohthiah ha ka jat jong ka lieng bad ki ong, ko Jisu, to khie seh, ngin sa ïam. Peit 27 jia aïu? Haba U Jisu u ïeng ha khmut jong ka lieng, u rah ïa la ka jong ki kti bad u ong, to long jai jai. U command lane u hukum ïa ka eriong bad ïa ka duriaw ba kin long jai jai. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une ka eriong bad kane ka duriaw ki kohnguh ïa U Trai. Hangne keiñ ngi ïohi ïa ka jinglong jong ki synran, ki ïakylli paralok hi, uei keiñ une u briew uba wat ka duriaw bad ka um ruh ki kohnguh ïa u. Para bangeit kiba ïeit, dei hangne keiñ ba ngi ïohi ïa ka jingïadei bad ka jingngeit jong kine ki synran, ïa ka jingïadei jong ki bad u Nongpynim. Ki la ïaid la katto katne por, ki la ïohi ïa ki briew kiba pang, ki la ïohkhiah, ki la ïohi ïa ki kambah ki bym ju jia mynno mynno da ka khmat ka jong ki. Hynrei haba U Jisu u leh ïa kane ka kambah, ki ong keiñ U Jisu u dei uei keiñ une u briew uba wat ka lyer ruh. Namar ka daw ka long ba U Jisu u don tang hangne. Ki shu tip imat u dei une uta u Messaïah. La ïathuh lypa ïa une naduh ka Testament kaba rim, imat u dei une. Hynrei kam don ka jingïadei kaba jan lane ka jingïadei kaba paka bad u Nongpynim u jong ki. Ba dei hangne ngi ïohi keiñ ïa ka jinglong jong kine ki synran. Ki hynmen bad ki para ki jong nga, lada ngi peit ha kane ka juk kaba ma nga bad ma ngi ngi im, katno ngut na pdeng jong ngi ngi don ka jingïadei, ba ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai, ba ka jingngeit ka jong ngi ka long, lada jia katba jia, long katba long, lada nga duh bam, lada nga duh ïa ka kam, lada nga duh lut ïa kiei kiei jong ka pyrthei, tang lada ngan bud ïa U Trai ka la biang ïa nga. Ngi nud ne em ban ong, ngi don ne em ïa ka jingngeit kaba kum kata? Hynrei sngewsih ha ka juk kaba ngi im, ngi shu tip. Phi, ka kyntien Khasi ka long ka kyntien kaba riewspah bha. Ha ka kyntien tip ki don ar tylli, kawei kaba kham jyndong bad kawei kaba kham jylliew ha ka grammar lada phi peit. Ka kyntien tip ka thew tang ïa kane ka jingtip jong ka khlieh, lane kata ka information, lane kata ka knowledge kaba dei jong ka khlieh, kaba ki khynnah ki leit skul ki pule, ki ïoh jingnang jingtip. Ym dei kata ka jingshemphang, hynrei ki ïoh ïa ka jingtip kaba tang hangne. Ha ka jinglong Khristan jong ngi, ngi long kumta. Bad dei namar kane keiñ, kine ruh ki angel ki kylli, shaei te ka jingngeit jong phi ki synran? Baroh shi katta U Trai u la hikai, u la ïadon ryngkat bad phi, haba phi mad mynta ïa kane ka jingeh kaba U Trai jong phi la sahnarphna. Bad mynta ka met ka jong U Trai phim shem. Hangno ka jingngeit? Phi kynmaw ne em ïa ka jinghikai kiba U Jisu u la hikai? Lai sien u la ïathuh lypa shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat. Bad nga ong te mynne, Mathaios 27 ka dkhot kaba 63. Balei ba ki Pharisi ki kynmaw, hynrei kine kiba ha kti ha kjat jong u, kiba u don man la ka por 24 kynta, kim kynmaw ei ei? Balei? Namar U Jisu u don tang hangne ha khlieh. Bad U Jisu um ïoh ban rung ha ka dohnud ka jong u briew. Ka don kawei ka jingjia nga ïathuh ïa phi. Ha ka snem 2020, nga ïoh lad da ka jingisynei ka jong U Trai khamtam ha ka lockdown, ïa kaba ngan kren lyngba ka YouTube bad kiwei kiwei ki rynsan. Ki don ki briew kiba lehse ngan da ïakynduh ïa phi sha Shillong, lehse phi ithuh ïa nga phin kren. Ba phin ong, Pastor, phi la wan sha ka balang jong ngi bad kumta ter ter. Ka don kawei ka khynnah samla hapoh Matpran. Ka pyrshang ban kren namar hooid ngam pat leit sha ka balang jong ka, hynrei imat ka lah ban ïohi ïa nga ha ka YouTube, ka ong ïa kine ki kyntien. Haba ka peit, haba nga ïakynduh ha Matpran hangtei ha Ïewduh, ka ong, phi dei pastor ne? Ha ka jingïaid lynti, ïaid kumne, nga ïaid pyrshah ïa i. Nga ong, hooid. I ong, pastor, phi trei haei? Nga ong, nga trei ha ka balang Jaiaw. Oh, ha ka balang Jaiaw te nga ithuh tang i Pastor Marpna. Nga dei ma nga te hangta. Te kumno ngan ong, nga sngew lehraiñ. Ngan ong nga dei ma nga itai Pastor Marpna. Nga sngew lehraiñ ba ngan ong kumta. Nga ong noh ïa itai i khynnah, nga ong, oh hooid, ngi ïatrei lang ha balang Jaiaw, nga ithuh bha ïa i. Bad namar kata hadien nangta ka jingïakren, i la leit noh la ka lynti, nga la leit noh la ka jong. Ngi ïoh jinghikai aïu nangne? Ngi dang mut te ba ngi ithuh, hynrei ngi shu tip. Balei ki briew ki phet sha khlaw ha kine ki sngi? Balei ki briew ki phet, ki beiñ syndon ïa la ka jong ka balang ruh? Ki wan ka jinghikai ha kine ki sngi ba lada phi kwah ïa ka jingpynim phi donkam ban leit pynngam. Lada phi kwah ïa ka jingpynim phi donkam ban phet sha khlaw. Ngan ïathuh ïa phi, halor jong ka diengphna u don uwei u briew. Bad dei tang kata kaba phin ïoh ïa ka jingpynim. Ba nga ju kylli ïa kane ka jingkylli, halor jong u lum Kalbari don lai tylli ki diengphna. Hapdeng ka jong U Trai, sha kamon ka dei ka jong uta uwei u dakaid, sha kadiang ka jong uwei u dakaid. Sha kamon u ong, ko Kynrad, nga don hok ban ïoh ïa kane, hynrei to kynmaw seh ïa nga ynda me la poi ha Paradais. U Jisu u ong kumno? Baroh ngi tip lah lyndet ïa kane. U ong, mynta ka sngi men long lem bad nga ha Paradais. U Jisu u dei uba ïeit, U Jisu u dei uba map ei ïa kata ngim len. U Jisu u dei uba map ïa ki pop, u dang ïai map, u dang ïai map. Balei um ong ïa katu kajuh ka kyntien ïa utu u dakaid uba don sha kadiang? Phi la ju kylli ïa kata? Uba sha kadiang u ong, lada me dei shisha U Blei, hiar ïa lade, pynim lem ïa ngi, pynpaw ba me dei uta u Khun jong U Blei. U beiñ u khoh pynban. Um ïoh ïa ka jingpynim dei namar ka dohnud bad ka mon ka jong u. Para bangeit kiba ïeit, khie leit pynngam 100, 200 sien, phi la thikna ïa ka bneng. Map ïa nga, ngan ong ha kane ka janmiet. Jisu u ong ha ka gospel u Markos, u Mathaios 7 ka lynnong 34 ka dkhot, dei tang kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei bad U Kpa jong nga uba ha bneng. Kaba kham sngew shyrkhei, Lukas 13, 19 ka dkhot ter ter ka ong, ba phi la ïa bam ïa dih lem bad nga ha ka miej ka jong nga te, phi la long ki riewdkhon, hynrei u ong, khie leit noh na nga phi ki nongtrei bymman. Ka donkam ïa ngi ban long riewdkhon, ka donkam ïa ngi ban ïa kiew sha ka ïing ka jong U Blei, hynrei kiba ïoh ïa ka jingpynim dei tang kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei bad U Kpa. Kaba mut phi don ka jingïadei kaba jan bad U Trai. Nga ju sngewsih haba nga pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 25. Haba U Jisu u ïathuh lypa ïa ka jingpynim ka jong u, haba u kren shaphang ka jingwan jong ka hima, u kren shaphang ki 10 ngut ki theisotti kiba stad bad kiba bieit. San ngut kiba stad, san ngut kiba bieit. Lada nga kheiñ jingkheiñ ïa ki 850 bad hynñiew ngut kiba long tang ma ngi ha ka Balang Presbyterian, kaba mut ha ka GB Assembly ka jong ngi, lada ngi kheiñ lang ïa ka Ri Bhoi, lada ngi shim da ka jingkheiñ ka jong U Trai, saw lak arphew san bad lai ngut shiteng ngin lait im. Hynrei lada ngi peit ïa ka juk kaba ngi im, tip shi lak ngi lait im ne em? Ko ki para bad ki hynmen, balei ba phi dang ïa wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Ba kane ka jingkylli ka kylli ïa phi shaphang ka jingngeit bad ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Lada ka jingïadei ka jong phi bad U Trai ka jan, kine kin ym leit, ki kynmaw ïa kaei kaba U Jisu. Kam lei lei ïa nga da nga shah ïa ka jingeh, kam lei lei da nga mad ïa ka jingeh, kam lei lei da nga mad ïa ka jingïaleh ha ka jingim. Hynrei nga don ka jingïadei kaba jan bad U Nongpynim. Ka jingkylli kaba ki briew ki ju kylli, balei ba ki briew ngi mad ïa ka jingjynjar? Katta nang pyrshang ban ïaid ïa kaba bha, katta nang pyrshang ban im ka jingim kaba bha, ngi mad ïa ka jingeh. Para bangeit kiba ïeit, tip phi kylli ne em ïa kane ka jingkylli? Nga kynmaw kawei ka longkmie ha kita ki thaiñ Sohiong. Kane ka briew kaba im da ka jingpynheh khun da kaba ka dei kiar. Ha ka por ba ka kylla kaba mut ha ka la rung sha ka balang, ka mad ïa ka jingpang ka jingshitom kaba jur eh. Ba ka ong, Pastor, ngan ïathuh hok. Naduh ba nga la im ha ka pyrthei haduh mynta ngam pat ju mad kum kane ka jingïaid lynti. Ba nga sngewthuh ba ka jingpang ka long ïa kaba ngan sa leit noh na kane ka pyrthei. Phi lah ban ïasyllok ïa ka briew kaba kum kata, ngeit ïa nga ka eh bha. Hynrei ka ong ïa kine ki kyntien, Pastor, nga la phong ïa U Jisu ha ka jingim. Kan ym suk ïa nga ba ngan law ba ngan shu phong kat kaba ngan ym wan. Ko ki para bad ki hynmen, nga kynmaw ïa u Sadhu Sundar Singh. Hadien ba u la mad ïa U Jisu ha ka miet kaba u la khreh u la khrum, u ong ngan leit ha ka rel, ha ka lynti rel, ïa kaba ngan thiah hangta ba ka rel kan wan mynmiet kan tylliat ba ngan ïap noh na kane ka pyrthei. U la pyrta, don ne em U Blei uba ïeit bad uba sngewthuh ïa nga, to mih paw ba nga ngan ngeit noh ïa uta U Blei. Naduh kane ka miet ka la jia shisha ba U Jisu u la mih paw bad u la, naduh kata ka miet u la rong, u la long u Khristan bad u la bud ïa U Jisu. U ïathuh ïa ki kmie ki kpa, u shah pait kur, u ong ba lada phi leit ban long Khristan, ngin ym ithuh shuh ïa me. Ngi don lai ngut ki khun, ngi don sa tang ar ngut ki khun. Ki la bom, ki la shoh ïa u, ki la thep ïa u ha ka thliew kaba don ka ktieh hangta, ryngkat bad ka jingmong jong ka met, la bret ruh sa ïa ki thliem hangta ban pynjynjar kordit ïa u. U ong ïa la ka jong ka kmie, mei, sngewthuh seh ïa nga, nga la phong te ïa U Jisu. Ngam lah. Lada ka dei ba ngan law, ngan law. Don uwei u nongkñia hangtai ha ka thaiñ Laitlyngkot. U ong lada phi kwah ban, ïa kita ki briew kiba don ha ka niam ka barim, lada phi kwah ban weng ïa U Jisu na nga, siak nangne na khlieh, ba da nga ïap nga la leit lang bad U Trai. Kaba mut la mih lang bad briew, la mih lang bad Jisu, ngin ïa leit lang ba ha kane ka met nga long kumta. Ma nga bad ma phi ngi long kumno ki para bangeit kiba ïeit? Ha ka jingïaid lynti jong ka jingim, ha ka pyrthei kyrduh kam, ka pyrthei kaba kyrduh ngi ïohi ha kine ki sngi. Phin ym em ban ong, Trai, nga la shaniah ïa me haduh mynta. Mem pat shym la pynlehraiñ ïa nga. Hato U Blei u la pynlehraiñ ïa ngi? Hato U Blei u la fail ïa phi kum ka balang? Haduh mynta U Blei um pat fail ïa ngi. Te namar kata ka daw kane ka jingkylli, ka kylli ïa ka jingngeit jong phi ko ki khun jong U Blei. Phi don ka jingïadei bad U Trai kaba jan? Lada U Trai u thew ïa phi kan jia kumno ha kane ka, kan shem ïa phi ba phi tam ne phi duna ha khmat jong U Trai. Bad kaba khatduh ha kane ka jan, kaei kane ka, kam dei tang ka jingkylli kaba buh jingkylli kylla. Ngi kum kito kiba khlem shym la tip ïa kaei kaba U Jisu u la ïalap baroh shi katta. Ba ka jingleh ka jong phi ka pynpaw sha ka pyrthei ba u Jisu uba ngi shakri, ngi mane, u dei u Jisu uba ïap. Kam dei tang kata ba ka jingkylli kaba kylli shaphang ka jingngeit ka jong phi bad ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Ka dei ruh ka jingkylli kaba dawa ïa ka jubab na phi. Phi la ïohsngew. Kam kut tang hangne ha kaba sngew. Ka dei ban rung ha ka dohnud. Lada phi leit sha ïing, shim da u skeil jong ki khun. U skeil lane utu u ruler ba ki leit skul, ba ki rah u let u khlom, u skeil, thew nangne na khlieh hangne, hapoh ka shadem lane ka dohnud, ka don tang 20 centimeter lane 23 haduh 30 centimeter. Ba kynmaw ïa kane, phin duh ïa ka bneng tang 20, 25 centimeter. Naba u Jisu u don tang hangne, um rung ha ka dohnud ka jong phi. Ki hynmen bad ki para ka jong nga, nga khot ïa phi ha kane ka janmiet. Ngi la ïoh ïa kaba ngi la leh kmen. Ngi la khie dang step. Ngi la klet noh, ngi la ïeh noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Bad nga ngeit lada u slap u bom ruh phi wan jingïaseng. Ba nga kynmaw iwei i pastor i ong mynta ha kane kaba phi long synod hangtei hapoh Muttersha. Nangta ka GP synod jong ka pdeng kaba long hangtei hapoh Pynter, ki ong ïa kine ki kyntien. Ba nga kynmaw ba u slap u wan, ki briew ki shim khih. Nga kynmaw ïa kajuh ka sngi kaba jah 2006 ka snem. Kaba nga kynmaw hangto ngam pat long pastor. Hynrei ngi don hapoh phyllaw, ha madan jong ka ïing mane, hapoh Mairang, hangtei sharai sha Mairang, ïa kaba u slap u hap ban rwai ban ong, A Trai, phah revival, A Trai pynim ïa nga, lada long ka mon ka jong Me Trai, ngan im ngan ïaid ba ngan leh ïa ka mon ka jong Me. Ka dei kane keiñ kaba dawa ïa phi bad ïa nga. La ïap la im, la duk la kyrduh, la riewspah la duk, la pang la shitom la koin, phin bud ne em ïa U Trai haduh kaba kut jong ka jingïaid lynti ka jong phi kum uba ngeit? Hangne ngi ka shu kut tang namar ba ma nga bad ma ngi ngi shu ïaleh kmen ïa kane ka sngi. La shem snem ngi ïa wan biang, la shai sngi nyngkong, to lehse ngi nang kynmaw, la shi sngi ngi long kumjuh, ngim da ïapher than bad kiwei. Nga kynmaw ïa ka jubab hadien ba ki synran ki la ïoh ïa kane ka jingkylli, hadien ba ki la ïoh, hadien ba ki la ïashem ïa U Jisu. Ka don ka jingkylla ka jong ki. U Petros u ong, lada ka dei ïa nga ba phin sahnarphna, sahnarphna da khongpong, ba phin pynïeng ïa ka diengphna, ngam bit te ïa ka ban ïadei dor bad U Jisu U Nongpynim jong nga. Lada ka dei ïa nga ba ngan ïap, u Bartholomi, nangta une u Thomas, sha ri India ki wan, u don uba shah sum da u sum, don kiba shah mait da ka wait. Ki ong kam lei lei na ka bynta jong ngi. Lada ka dei ïa ngi ba ngin ïap na kane ka pyrthei, kam lei lei. Phi kynmaw ha ka snem 2000, ha ka por kaba la thang im im peit peit ïa ki shi khun shi kpa, ïa u Graham Staines bad ïa ki khun shynrang, ki dang wan na skul, hangtai la khie u phuh paidbor, la theh da ka petrol, ba la thang, la kylli ïa ka lok ka jong u, phin leit phai biang, phin leit phai noh sha la ka ri. Ka jubab ka ong, nyngkong nga la map ïa kita ki briew kiba leh ïa ka jingleh beiñ ïa u kpa bad ïa ki khun shynrang jong nga. Hynrei kynmaw ïa kane, ka snam jong ki, u kpa bad ki khun, ka la mih na ka bynta kane ka ri India. Ka snam ka jong nga ruh, na ka dei ba ngan ïap ha kane ka ri India ruh, kam lei lei, tang namar kane ka ri India kan tip keiñ ïa U Jisu. Ka dei kane keiñ ka jubab kaba dawa ïa phi bad ïa nga. Peit ïa u Thomas Jones, 120 snem tam ngi la ïoh ïa ka gospel. Ngi dang pynkhreh kum ka PCI na ka bynta ka snem 31, kaban long 125 snem ïa ka jingwan jong ka revival ha ri Khasi, ha ri lum Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi. Kumno ba U Blei u la leh phylla ïa nga bad ïa phi. Ngi kynmaw ïa u Thomas Jones, u la mih nangtai na ri Bilan, la mih da ka lieng ba ka history kaba la pynmih da ka KJB Assembly, la thoh da ka Angel Jones, hangto la ïathuh ïa ka jingïathuhkhana kaba phi baroh phi lah ban pule, ba la ong ba u duna wat ïa ka bai leit bai wan ruh, la ong ba phi tip ka bai charge, lada duna phi ïoh jaka thiah kaba bha, phi ïoh ka bam kaba bha, em, phi ïoh sha kyndong, u ong em ngan leit beit, la ong ba u leit lang bad la ka jong ka lok. Ki poi hapoh Calcutta, la kha ïa i khun nyngkong, i khun nyngkong i khlad noh hangta, ki ong ngin leit phai shatai, sha ri Bilat, kaba biang ka jingnang jingstad. Em. Naba ngi la mad ïa U Jisu uba im. Ki don ki khun, Khasi ki don ki khun, ka jaitbynriew ka briew u Hynñiewtrep. Ïa kaba kynleit ka mut ki khadkynriam u Pnar, u Bai War, u Lyngngam, u Maram bad u Dikko, kita baroh ban wan kein ha ka snem 1841 ban sih ïa ka lama ka gospel. U khlem leit phai shuh shatai haduh ban da ïap shane kein. Hynmen bad ki para ka jong nga, la kylli ïa kane ka jingkylli 2000 snem mynshuwa ha ka lum jingtep. Nga sheptieng ïoh ba u dang kylli kine ki angel, balei kein ba phi dang ïa wad, phi ïaleh kmen kumne man la ka snem? Phi ïaleh kmen ïa u Jisu kum ban leit buh syntiew, um dei uba la mihpat, u Jisu uba ïap. Nga khot ïa phi namar kata ha kane ka janmiet, para bad ki hynmen ki jong nga ha U Trai, ba kane ka Easter jong ka snem 2026 kan long kaba pynkynmaw ïa ngi. Nga leh aïu man la ka sngi? Nga khie dang sdang, nga leh ne em ïa ka mon ka jong U Trai? Nga leh ne em ïa kaei kaba U Blei u ong ïa nga? Bad ym tang kata, ka jingngeit bad ka jingïadei ka jong nga bad u Nongpynim ka long kaba kumno? Ba ngan ïathuh ïa phi, lada phi pule ïa kaei kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, phin ym bakla ïa ka lynti kaba phi ïaid. Lada phi la pule ïa ka Baibl, phin ym bakla ïaid. Namar u David u ong, nga la ri khop ïa ka ktien ka jong me hangne ha ka dohnud jong nga, tang namar kawei ka daw, ba ngan ym leh pop ïa me. Bad nangne ki para bangeit kiba ïeit, ong u Jakob ha ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot 19, to long phi ki nongsngew kein bad ki nongleh ïa ka. Ngan ym lah ban pynbor, nga ju duwai ïa kane ka jingduwai man ka miet, man la ka miet ha kaba nga thiah. Ngi la dep ban pynlong jingduwai ha ïing, ma nga, i lok bad u khun uba dang 3 snem. Hadien ba ki la thiah, nga ju jaw ki ummat haba nga peit, nga ïeit ïa la i jong i lok, nga ïeit ïa la i jong i khun. Nga ju duwai ïa kane ka jingduwai, nga ong, ko Trai, ngam lah te ïa kaban ïalam ïa ki sha bneng. Wat lada nga ïeit eh katno katno ïa ki, ngam lah te ban pynim ïa ki. Namar nga wan sha ka pyrthei marwei, nga la ïeng ha khmat jong U Blei marwei. Bad dei kane kein wat ïa ka met ïap jong nga ruh, nga hap ban rah da mano re mano ha kata ka sngi kaba U Blei u la buh na ka bynta jong nga. Bad dei namar kane kein, katba ngi dang im, katba ngi dang ïoh ïa ka lad kaba U Blei u dang plie ïa phi bad ïa nga. Namar kane u Petros u ong ha ka shithi kaba nyngkong 3:9, ngam mon te ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Bad dei namar kane kein U Jisu u la ïap bad u la pynskhem ïa kata da kaba u mihpat. Bad namar kane kein kaba la pule mynne u sdang, la rwai ruh mynta, ba la ngi duwai bad ngi kynmaw bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ong ïa ki ktien, namar ba U Khrist u la mihpat kein, ngi long kein kiba don jingkyrmen. Para bangeit kiba ïeit, U Blei un kyrkhu ïa phi kum ka balang. Naduh ki pastor, ki tyngmynsang kiba ïeit, hooid ki dkhot jong ka komiti balang, ïa phi ki long kpa ki long kmie, ki khun samla bad ki hep ki briew, kum ka balang ngin kynmaw ïa kane, ba ngin long ka balang kaba khuid, kaba pyrshang ban ïeng ïaleh ïa ka thma kaba man la ka sngi, kaba u Soitan u ïaleh ïa phi bad ïa nga. Da kaba ngi bat skhem, da kaba ngi tip ngi dei kiei. Ym dei ngi dei ki briew jong ka pyrthei, ngi dei kein ki nongbud jong uta U Blei. Ym dei U Blei uba ïap, uba sahkut ka shkien bad ka jingtep hangto, em. U Jisu kein uba la mihpat. Bad dei namar kane, haba ki Jiw ki leh kmen ïa kane ka Easter, ki Khristan ha ka spah snem kaba nyngkong, haba ki leh kmen ïa kane ka Easter, haba ki ïakynduh briew, haba ki khublei, u sdang ban ong uwei u briew, U Jisu u la mihpat, sa pynbud pat da kiwei, u la mihpat ha shisha, u la mihpat da shisha. Ban pynskhem, ban ïai pynkynmaw, U Jisu ba ngi im, um dei uba, balei ba phi dang ïa wad ïa uta hapdeng kine kiba ïap? U dei kein uba la im, um don shuh hangne, u dei kein uba la im. Namar kane nga duwai, U Blei un ïarap ïa ngi ha kane ka janmiet na ka bynta ka burom jong u.